ki khubor ki babnia ki Jingialap bah khli du nakaseng BJP bat Congress ki lapan kre nakabenta ka election ha Karnataka bat ai jing penshai shaki pat ba nong thep vote hakawat ka baning kong jong ki arsngi ki jing le yat keleng ka jilla Myntri Rangb du kari Narendra Modi ne ka sngi ula ai jing kren shaki pat ba ki balaya lumlang ha humnabat ka ba Habida district jong ka Karnataka haba ai jing kren shaki pat ba Modi ulaong ba ka ne ka election kam day tang ban job kadai ka election ban penlong ya ka Karnataka ka baning kong hakari ulaong baka sarkar ka biatroy lang kalong ka bakong san nakabenta ka roy ka par hagajilla bat ban penlong ka baning kong Modi ulaong bahapo ka jing sensyar ka sarkar BJP ka jing baiting ka na bar kalakyo hadu laisha ha ka jilla. ये चुनाव केवल 5 वर्ष के लिए सरकार बनाने मात्र का चुनाव नहीं है। ये कर्नाटका को देश में नंबर 1 राज्य बनाने का चुनाव है। ये विकसित भारत के लिए कर्नाटका की बड़ी भूमिका तय करने वाला चुनाव है और भारत विकसित तभी होगा जब कर्नाटका का कोना कोना विकसित होगा. Myntri badekmi yakatanat animal husbandry